Lada dei phui ka jaka ka lok nga ong. Nga tip bu. Kata por phi la ong ruh ïa nga. To shu shatai te ma khriong ba nga sma cha in. Tik na. Shu long u dei phui pat. Hei khriong. Sha sngi bi kumne leit trei leit kar. Thap na khlem te. Nga leit trei kumno? Thait phin nga. Sngewbha duk ïa na. Wa da berding kat kan la dep shna. Ska ja ing. Ska yong. Tang un peit ngam i kwah. Te, da dei mynta ka berding i mei phui ruh shna nga pat ang. Por ba dang wan trei mistri mynshuwa. Ka ong ïa ka yong ha ka wi cha ing. Kumno mynshuwa pat por ba dang ïalang. Kata ruh nga wan kynduh sien nyngkong ha ka por ba dang shu mut trei nangne ka simen suda. Kata ruh i ong ei ani ka jingsma ubi ini i ba diang te. Ym dei tang kata. Nga la isih em eh. Ki pher noh ki. O phi ka. Ïa da pher nga ïa phi ki ïoh. Balei ngan ki ïoh? Bu phi khriat, bu phi thik marwei. Balei ngan shu khriat? Haba mynta lei, la kano mynta shuh. Nga khlem thiah rong shuh bad me. Ki leit noh ki. Wat wan shuh, nga la isih shisha. Ata. Ngan leit. Tang bu. Sien ba la leit nangno ang. La dang ai tu ïa la jong. Ha u tyllai blang, ha u chyrmei ruh. Wat ju wan thut shuh ïa nga. Sngew. Nga la leit. Tang bu. Phin sa babe unu bile na. Ki, ki, phet ki. Nang babe kum ïa me.